Abani pule lang bagatin jome ko try. Kerkuying ibarok lang. Bat pentali ko try. Ya ki donot jongi. Ya ki jemot perkat jongi kenang bangila aban. Peli ya ki jong donot. Ban sengap. Ban chat skor. Syak ketin ke BM jome ko try. Bat kerpang ngi dwai ni kem taf syukri jome ko try. Ya ubay mela dorangkat. Lembagi ni kimit. Kebala lenyo sedin jongi. Bat kemjur had ha ke kepor. Ngi bukti biang yu ko try ha ke kti ke badan bor jome. Dan kami ukut rai, batap kubor da kubor musim bakut. Nang ba ye ke baru ke bang sukren kut rai kan long bai bai da ke jinglam bestat ke jong me. Ba ke long jigut kuyingi baru ke besnap ye ketin jome kut rai. Bata maaf ke pop jongi babon, bengi chat musi me mala ke por. Ipani kini baru ha kertem Jesus Christ. Amen. Ha kini ke por. Ngasung kemen ban kot ya iwe ni prabengi jongi na kabang tangsalai ban wan sikmat ban aingi ya jengwai ke bakar pang. Tien kini ka cirwai, upa ui sisya, yaki upsa. Kisim kiaher, kia perla kisner, kim ya at kim ya lamit kidem haskum, upa ui sisya, yaki upsa. Upa ui sisya, yaki upsa.
Aku boleh cubun ya itu long kami beraingi ya tu cerwai ke ba sengap tenat bat ke ba don cumut hadu kata-kata batu boleh unkul kuker hai pi kenang ba kenala cucu ban ai ne ban seki you boleh yak ke ba boleh ulah ai pi kenang ba pila ban cucu yak cerwai sya ban seki you boleh ban ai ke brom sya boleh hanu por pat ngan khot I ya pastor ban wan semat ban ai ya ga kubor jom boleh. Check. Sa chisien ikwa ban hai ngu ban ya ro yo blai namar kiching pha kichong u ting ini ong lang blai long ba pha man la ka por nang ta man la ka por blai long ba pha man ka por ya ngu yo blai na bar kiching pha kichong u ki ba la le ha ka ching em ka chong I leng ba ka ni ka tayo but leng ba ki sngi ki por ki bala late no shadien jongi ka kupor ya ka ba la ai kerteng ban ya sam ha ka miet ka ba khatdu ka dai ka balang ka ba bakla umrat klau ka chingmani ya umrat klau kani ka kupor nga kwa ban ya thu ya pi ni do basdang ba kam nei ka kupor ka ba sok ya pi pen snow tho kam tam le la da pi su snap la da pi myo I dala ki chong ki khmat ya ka ka bangan pen I hang ni na ka ta ka daw nga khot ya pi ki ba don siki ing ki sam ba pin ya wan la da pi long ki ba snow lai lut pi la ban ya wan pin yo I la ki chong ki khmat baru pi la ban pet leng ba YouTube te hoi ki para banget pila ban ya sam ya kan kupor ki parlok ki jong pi piang supai pi baro ki badan hapo kan ki yeng mani baro ki para banget bat rukum jo ki pamdai ki para banget chungi ki parlok perjor ki bawan ban sngap ya ke tian ke jong blai ku blai sibun ba pi wan blai kur ku ya pi bat ngitwai ba pin yo ya ke chikkur ku lang ba kan ke tian ke jong blai ka bangin ya kran ka leng ha kan ke pot leng ba kan ke bible ka ba kuai da shwa bangin ya poi se ku bor tong ini pendam ki kle ha ke ching twai ko pa ching pa paneng mi twai ba mi men kran shangi sa chisien leng ba kan ke ku bor ka bangin yo sngaw mi twai ba mi men ku ya lau jong usakri ba ret chong mi ba yang ban perta ngalong tong atiar bat nga dwai ko pa ba mi men pendon kam yang bat nga dwai kam tam ba men kran mami siki priyo ki ba sngaw ya gani ka kupo na mga pani kini hagakatang gujong Jisu amen menen gamiet ngilaya kran syapang ngilaya pet ya katu ka way ka priyo ya ka ba la tep ya ka kum ka palang ka ba shisha kumangala kumangala ong ya pi menen gamiet bahaga kitab cing penpau dan ar ngut ki priyo kitab cing penpau kadan ka bakat ar kadan ka way ka priyo haga kitab cing penpau ka bakat nyaw kadan sa ka way pat ka priyo menen gamiet ngilaya kran syapang tu ka priyo haga kitab cing penpau kadan ka bakat ar ka bayang parsi ya ka balang ka ba shisha ka balang ka ba kuot ka balang ka ba sumar bat bakakongo
ya ki ching hikai jong ka tien ka jong blai ti hagen ka miet ngin ya pet sa ka ne ka wei pat ka priu ka ba pila ban syam ya ka haga kitab ching pen pau kalanong ka bakat nyau kani ka priu ka ya per na ka to ka priu ka mangi ya pule menen ka miet ngin ya pai sa ka tien ka jong blai na ka kitab ching pen pau kalanong ka bakat nyau ngin ya pule ya ka ne ka kat na ru ka kat ka ben ningkong tong ngin ya pule lang la pidani ki bible ki jong pi ngan puli na ke Bible nang tangan su pen I ki mat ki poin ki bang lasot tilawan way na kita ki hinyo angel ki baladan kita ki hinyo peliang baru keren bat ngau da ong to ale shani ngan pen I hami ya ke jing pen rem ya kata ke nuti ke bakrau ke basyong halo si buon ki menin ya kata ke way ke priu la khat ya ka thai soti ka bakhoi han rai ya ka ne ka wei pat ka priu la khat ya ka thai nuti ka bakrau nang ta bat ha kita kalale kum no kala syong halo sibon ki bat kita kis iam jo ka khandau ki la ya klemsi bat la pen bu a ki kita ki ba ya syong ha ka khandau da ka wan ka ta ka ching klemsi jong ka ti la ra no ya nga ha men siem sha ka ri klau bat ngalayo I ka priu ka ba syong halor rat klau ba sauhan ba dap da ki kerteng ga jing kran ben belai ubadan nyau ki kli bat sipau ki reng bat kata ka priu bat ya kata ka priu la pen kop jan ba sau ptu bat ba sauhan bat la pen deng ya ka da ka ksiar bat da mau kordor bat da ki paila kada bat ya ka kurik siara ka ti jongka ka ba dap da ki jing ijli bat kicing bom kuat kata kicing klemsi jongka parhalor ke selang mat jongka kala don ke kerteng ya kepala to kicing mayan ke Babylon ke bakrau ke kemi kita ke nuti bat kita kicing ijli jongka ta ke kendo bat ngalio I kata ke briu baka buai ke snam jong kita ke riu kuat bat ke snam jong kita ke nongpla basya penyap jong ujisu sengapa hang ni layo I ya ka wei pat ka briu ka bala bu chicken mau haga kitab ching pen pau ka lanong ga bakat nyau play la pen pau how yones choga ching pen pau ya kini ki ar tali ki briu ka menden ya pet ka tu ka wei ka briu ka bakut pat ya kini ka wei pat ka briu ka bom da itanat pat ka ba I pela kini ka briu ngin ya pet ka tu kini ki mat ya kini ka briu la tip ya ka kum ka Babylon lani kata ka apostate church lani ka balang kabayale persya ya ublay tong ini pai ini kini kimat ki bang labu siapang ini ka briu ini pet kendiat lakhat ya ka nuti bakrau lakhat ya kini ka briu ka nuti bakrau nang ta ka syong halor sibon ki kani ka briu ka syong halor sibon ki ketu ka wei pat ka briu ka bengi kren menin ka mit ka yang halor upnai ka tien ka jong play ka yato yang ya ka sam chispa kat kendai chispa san ka tien jong mi ka long ka syarak ya ki chat jonga bat ka ching shai halenti ya jonga hanoi ka ni ka briu pat ka syong halor jong ki ngine puli ka khat ka bar pusan kamut ayu ba ka briu ka syong halor sibon ki ching pen pau ka long ka bakat nyau kiri khat kaba khat san ching pen pau khat nyau khat san gong tiu la ong hanga kita ki ya ki ba melayo I ba kata ka nuti ka syong kilong ki snap kilong ki pat lang bat ki pat ba bat ki kenca ban riu bat ki telit ka ba mat kani ka priu kani ka balang kanong rim jongka kam day hagak-tien ke jong play kanong rim ke jongka kam day how Jesus Christ henry kanong rim jong ka priu ka day hagi pat ba hagi pat lang hagi tien hagi telit ka ba mot kani ka priu ka dan si pun ba kinong buot ki jongka ka dan si pun ba kinong buot ki jongka wat lada kam da pensyong nong rim ya kici hikai jong ka Bible lang ta kalale ayu
kalaya klimsi bat kisim chong ka kendau kabamut ka ni ka priu ka ton ka chingya day pat kinong sunshar pa kat pra ban pensisha ya ka ta ka jing ong ka chonga tungin ya puli Isaya kalanong ka beningkong kirkat ka ba kat pra ka ong kumni ali tungin ya satnya lem ong utrai lagi pop chong pi ki saw han pios ngau mano ba saw han ki pop lagi pop chong pi ki saw han kin le kat kayor la ki saw ptu kin long kum unyu lang brat ya ka pop la ben stream bat ka rong saw ptu Ang kestian ke jong belai. Hendak layo iya ke deka brio, baka riam yalate, baka kop yalate, deka rong basau ptu, bat basau han. Kabamot, kam dan ya kata ke jinglong kaba kuat haka. Kam dan ya kata ke jinglong kaba hok ke jongka. Kaklam kop yau Yesus Kristus. Nang ta susu, kani ke brio, kadeng siar, bat ki mau koridor, kabamot. Kani ka priu, kani ka balang, kalong ka barius pa. Kamday ka badok, kadon ya ka spa ka babon. Kalaban le ya ki baka ka kwa. Marba ka day ka barius pa. Nang ta ka bat ya ka kuri ka badap ki jing ijli, bat ki jing bom koy. Ini pek susu to. Ngidang don sipun kaya bangin ya keren. Nang ta ka bakandai ka mat ka bangitang sudap ya puli ka ong baya ka ni ka priu la khat ya ka ka jingmayan bakrao ka Babylon nang ta la khat ya ka kami kita kinuti kala buat ru da ka snam ki rukut ki nong pla chong Jesu ka ba mat bakani ka priu ka per kaniru ka dan ya ki khon ki chongka ka ya per na ka tu ka breu ka bangi pule menen ka mit ka ba ong ba usambai chong ka breu kilong ki ba sumar ya ka hukum ki chong play nang ta layo iru ya ka breu menen ka mit ka bangi kran ba ka put kun ba ka lay kha yo khulong Jesu o Jesu wan melong breu cha ka pertai ngene tu epi ha ka kan hon lani ka palang hot ka latip ka ko judge ben breu Juda ki ba bat ya ki an ki chong play Nang ta, kadega brio la kot ka kami kita ke nuti ka pamut ka dan ya ki khon ki chongka. Hanoi maka kadega kami, bat ka dan ya ki khon ki chongka. Ki ba yami yeng bat ka naka. Kam dei marwe. Ka dan ru ya ki khon chongka. Ya kadega brio la kot ka nuti, bat ka dan ru ya ki khon ki chongka. La tip ka kum ka kami kita ke nuti. Tung ni pulih ka tin ka chong play. Jing petpau kan orang kebakat nyau kebakat kebanyo ulah ong yang ulah ong kecil kecong pelih ni tu ini pulih ti uta wangal ulah ong hanga hatu balai ba melas ngau pela haba uyo ane suyo I ya kene kecing I ulah ngau pela baru wangal ulah ong balai ba melas ngau pela ngane tu hami ya kata kecing mayan jong kata brio bat kecong uta umrat klau ubaket yaka ubadan kita kihinyau ki khle bat kita ki sipau ki rang angu angel ya uyones balai mes ngopla ngane tu ami ya ke jingmayan dengan ka priu bat ru yau ta umrat klau ubaket ya ka ubadan hinyau ki khle bat sipau ki rang sengap ha hatu judan merat klau na baket ya ka priu Judan, day. Judan merat klau bakit di kebriu ban ong syau merat klau ba mi nak klau. Day umrat klau hang ni. Ngin saya pek kam sekmat. Yang persi yanu. Bat kani kebriu. Ke yang persi yanu. Akwa ban ishwa kam sibet ba pin sngotu pidan kam ban skapa. Ban syaskor hadu ban nekut jong kani ke kubor ba pin sngotu. Kani ke day na ke jing pen pau kan long ka bakat nyau. Lalang ipuli haki kitab cing penpau kalau nggak bakat lai hangtung iyo I badan arteli kimrat uwei do imrat ba mi na duriau but uwei pat uba mi na kendau udai uju umrat ba kaniga briu
kasyong ubaket ya kene Gabriel udah jumrat ubalami na duriau ubadan nyau ki khle bat sipau ki reng haga kitab cing pen pau kalanong ga bakat lai kedkat ke beningkong bat ka baar tong ini pulih bat ngaliyo I ya umrat klau ubakiuno na ga duriau ubadan nyau ki khle bat sipau ki reng Parhalor kita ki reng jong u sipau ki pansngat parhalor kita ki khle jong u ki kerteng ke ching kren pen play baru tahu merat klau ya ubang ala yo I ula srim ya ula basa bat ki kechat jong u kum ki kechat kiem bat ke sentur jong u kum ke sentur ke jong u seng uta u yak cakor ula IT u ya ke bor jong u bat ya ke cat jong u bat ya ke bor senchar bakrau udai uju umrat klau ubalaket ya katu kane Gabriel kabangi dang sudap ya pule udai uju umrat klau udan katno tali ki khle nyau ki khle sipau ki reng bat uni umrat klau ru udan ya kene ke chinglong ke jong u ke chinglong kabe Yesriem bat ketu Gabriel kabangi ya pule mentat nyau ki khle sipau ki reng udan ya ke kerteng ke cingkran bain belai usrim ya ulabasa ki kechat kum kem ke sentur ke jong useng la IT ya u la IT ya ke bor u da yak cakor da usaitan bat ya ke cat u bat ya ke bor senchar bakra u ni umrat klau ni umrat klau u bakit ya ka ni Gabriel kabayang persi ya ka balang kababakla haga cingya tholupa umrat lani kimrat klau lapane Yesriem yaki bat kinong yalam bat kinong senchar bertai haga kitab ke Daniel kalanong gabanyaw lada pipuli yang tu kitan kini ki sautali kimrat kibayang parsi ya ki sautali ki hima kibayang parsi ya ki sautali ki hima to cingpat pau kanong gabanyaw kabakat yo ko angkum ni kini kimrat kibahe kiba sautali kilong saus kiban mino naga kendau kini kimrat sautali kilong saus kiban mino naga kendau badia kani kecingnya thulupa kecing Daniel la pendap ya ka haga history jongka pertai kani kecingnya thulupa Daniel kalong ka banyau bat kalong ka ar kidei kecu nangta dagi hangni la pedi sautali kimrat umrat uban ningkong ubalong kumusing bar kumutngim nay balai kumlabasa ubasau utum rat ba ikan syau ba irunar ba but pi inem utiu nium rat haga kitab cing penpau ubang idang sudah pule mentat udan ya ke cinglong jong kini kimrat udan ya ke cinglong jong kini kimrat klik tengim kumusing kamet kumulabasa kiti kumutngim pina ki beniat nar la pulih yang tu orang keten ke jong pelai but haga Bible ngiu I baik ini ke saut li kimrat la yang persi ki saut li ki hima ke bandingkong ke hima Babylon ke bala senshar ya ke pertai nadu rius pa san hadu sanspa lai pokandai BC nangta hatian juga Babylon kabala yang Persi da utingim kayang kawan kahima Medo Persia kawan kahima jongki mid pat Persia kabala senshar nadu ke sanspa lai kundai hadu lai spa lai puway nangta hatian jongki mid pat Persia kawan kahima Greece kahima kabala yang Persi da temrat ubadan ya kitab yang kibastat pa but here but kepada yang Parsi, kepala sensyar ke hima Greece, da Alexander the Great. Ubalawan poi wasari India.
But kahima Greece ka senchar nadu laispa lai puwe hadu shispa riu popra bisi shwau nang taga epat ka bacha hatin jo kahima Greece wan sau niu mrat bakensha ubadan yaki puniat nar ubadan yaki reng ki chong u nyau ki reng nang takum no si kahima ka yang parsi yaki hima Rom si pau tali ki reng bayang parsi yaki hima Rom kahima Rom kala job yaki Greece bat kala senchar adu chispa an riu popra hadu sauspa nyopon riu iti. But hadin jong kahima Rom kami sakaway pat kahima kabatay kareng kabarit kabanang ban kren ben blay kabanang ban kren ben blay but ngiyo iru yaki chinglong jong kito kabriw mani ka dan yaki chinglong jong ka jing kren ben blay but utum marat bangidang sudap pulih. Tahu kan ni kita cuma ada cingnya tu lepas, kita prophecy, kita merat yang kita bor, lane kita hima, kita ki yang kita beriu, ni kita pajak kau mengenai pulih, cing penpau, nyau katsan, nang tak kita reng, kita yang kita hima bayar buat, kita pensiat kita yang kita nong suncar, cong kita hima, nang tang yo iru, bagadan kita cing keren ben belai, kita cing keren ben belai, kita mut, kita cing keren persya yo belai, kabakam ya lade, kom u belai. Nang no kani ka bor kami kata kani ka chikli nang no kani ka bor niam kami kani ka bor niam ka bangi puli haga kitab ching pau khat nyom haga kitab ching pau khat lai bat kom juru hau Daniel kani ka bor kami ka hiar pateng na kitai ki hima ka baningkong hau Daniel kanong ka baar ka baling persi da kita ki chat nar ka ba lesen syar ya ka pertai da ka hima Rom ka pagan Rom ka Rom ka ba mani blay tau nang ta hadian pat ngi isau tay umrat ba ikan sya beron si pau kireng utairu yang parsi ya ka hima Rom nang ta wan pa sa ka kitab cing pen pau kal nang ka khat lai ka bangi pui ngi pule u yau tay umrat u badan hinyau ki kli si pau kireng u yang parsi ya ka hima Rom ka Rom ka bala sensyar ya ka pertai wat haga por bau Jisu wan long brio syagani ka pertai ka Bible ka itu ingi ka ong bau ni umrat ching pen pau ka lonong ka khat lai udan ya ka pan sngat uyak chakor ula aya u ya ka bor chong u bat ya ka khat chong u bat ya ka bor sensyar bakra uni umrat haga kitab ching pen pau khat lai uyo ya ka bor na uyak chakor pitip nem tang uni umrat tang gani ka bor kabayo ya kalat ban sensyar ya ka jing sensyar pertai politically bat ya ka jing sensyar niam kibat haga juga bor kwa ban ya sa prang ban pedi tu ipi gani ka bor haba ong umrat kayang persi ya ka bor sensyar ya ka bor sensyar pitip nem haus nem laispa san pau edi u Konstantin ula donate lan ula ais ngopa ya ka hima Rom sya unong yalam niam sya unong yalam niam jong kaniam kepala khot yaladi kaniam Kristan noi ka mi na Rom nangta lale kumno pitip nem ka pagan Rom lani ka Rom ka ba mani blai tau kala pli lanti ya ka lat la pli lanti ya ka Rom ka bagi khat benta ka papal Rom ka Rom ka bala kala Kristan but how snems how much nyau tarik laispa athuway 80 hadin baga ni ka bor kalayo ya ke cingkersan lengba unong yalam laning lengba unong sensyar pertai unong sensyar hima kila penmi ya ka wai ka an kata ka an kalong ban pentrai kam
Ya kata ka first civil Sunday law. Lani ka an robi bar ka baningkong hagaba penbor ki priu ba ki day ban song sngi ha ka way pat ka sngi mane play mday shu ha ka sngi sabaton kat kum ka Bible han ray ban song sngi no ha ka sngi nang kong jong ka tayo u Constantine ulale ya kani da ka way ka but kata ka but ka long ba un uyo i ba kani ka palang Kristan kala roy kum ta da ka but ka jong u ba un yo ya ka jing Kristan ka jong ki Kristan ula pen mi ya kani ka way ka an bat kata ka an ka long o na mar ba u Jesu la mi pat ha ka skin kong jong ka tayo ti kum ta ngin ya pen pet no ba kani ki Kristan ba ngin ya song skino ha ka skin kong jong ka tayo kum ta babuan kile menjur kata balap le ya kani la pentrai kam ya kani pitep ne habau Konstantin ula mino na Rome ula ai ya ka kat ka jong u hauni ubaki kat u pontiff nang ta shushu u Konstantin ula ino baro ke jing sensar ha unong yalam niam jong karum nangta lalu pipuli ya kani ka Stanley's history ka slag ba saupo ka om ba unong yalam jong kani ka prio jong kani ka balang kumnu ula pendap ya ka jaga ka bathli jong emperor jong karum da ka ba yo kanti ya ka bor jong ki na kinong mani play tao nang lukiyo kan ti kapor na kinong manay blay tao na marka ni kahima Rome hakabanin kong kaday ka ba manay blay tao kum tahadian pat kakalalong Kristano anda habala kalalong Kristan lakot ya ka papal Rome kabamut kamday isu ka Rome ka ba sensar daki emperor nani daki governor anday ka Rome kabala sensar da unong yalam niam But kumta ke history kaya tu bagala yo ka bor nanu ka Rome ka pamani blay ta nangta chipat pau ka nong ka khatlai ka khat ka ba san kong bala aya u ka bor ban sanchar jin sao po ar banai unium rat ka ching pan pau khatlai ka lanong ka khat ka ba san kong ba ula yo ban sanchar ya ka perthai Batkan topru ya ke jing sensar bakan janiam kani ke saupo arbanai haga kitab jing pen pau kadai shiajar arspa henriu posnem pitip nem nadu usnam sanspa lai po pra hadu kanyospa kendai po pra ya ka pertai la sensar da kani ka bor niam ha ka jing sensar ka jong unong yalam jong ka bagi kot pa ba ko nangta kendiat nga kwa ban tu epi sapu arbanai ladai ha ka jing kang jong ka jing ya tu pa jong ka Bible ha ka kitab jing kang ka lonong ka ba khat sao ka ba lai pu sao but Ezekiel ka nong ka ba sao ka ban rio ka ong Baka sisngi ka yang, ya ka sisnam. Sisngi ka yang, ya ka sisnam. Tika ni kisapo arpna, laisnam siteng. But kumta, kani ka bor ka liyo ban sensar. Namar ka sisngi ka yang, ya ka sisnam. Tik kumta, ada kanya kani. Kami sihajar arspa an riu posnam. Kani ka bor ka la sensar. Nadu ka no, nadu sanspa lai pupra, kanyo spa ka lai pupra. Sihajar arspa. Riu posnam kala sensar ya kan yam nang taru kala sensar ya ka bor pertai ya ka politics ka pathala halati kan ka bor batay ha kan ken ki bor batay ha kan ken ki snam ba sipon ki priu ki bam ko ngo ya kan ka bor sensar kila sya panyam no Kitu kibele persya
kila siapa ni ap kabagan topro ya kis nongbot ki jong Jesus Christ kis senran ki jong Jesus but ki wei te kumu John Hus dan pi pet ha ki mobile phone pi to yo no pri ba teng John Hus YouTube pin yo i pa kani ka por ka le kumno kala thang im yo u teng ni ka por la thang im yo u im pet la te yo u la sa nar pnai u la te yo kum ba sa nar pna ba la tabe ya ka ding kani ka dei ka ba jasha but nang ta shu ba dei ha kini ki snam yo i ba ka ni ka por sencha kala le don bor si buon ki ai habitei ba ka tian ka jong play de sing anam batai palat ya pi ha ka rukam ka ba pnia mar pan batai pi rukam ka ba pnia ngidon kaman puli jing shanadu Daniel kitab Daniel barok kawai nang ta kitab jing pen pa barok kawai pinyo ka jing sno tu ka ba shai pa ha ka bitei ba ka ni jing pen pa ka nong ka ba khat lai ka khat ka ba lai ka ong bat ngalio i ya ka wei na kita ki khle jong u kom ya ka bala pen mong hado ka ban yap Henry la pen khia ya ka ta ka jing mong ya ka ta ka jing mong yap jong u ti baro ka wei ka pertai kala snow pla kani ka bor kala dono ya ka bor sanchar jong ka ha usnam khat nyau spa khandai pho pra hadin bala kemno ya unong ya lam jong ka ya unong ya lam jong ka la kem yu do general jong ka France la kem ya unong ya lam jong ka ni ka bor ubala sanchar ni ka bor yu bala tip yu kum liyo but anda bala kemno ya u la ra ya u la set bandi ya u but day na do nang ni kan na do do snem ba kam sem la yo shu ya ka bor ban sanchar but kum ta la ong ga ni ka tien ka jong play la yo i ba ya ka we na ki khle jong ka ya ka we na ki khle jong ka la pen mong si sen gas ni hau khat nyos pa khan dai po pra kala do no ya ka bor sanchar Henry kam kut hang ta tat harus nem khat khan dai spa ar po khan dai kani ka bor kala stang ban khibyang hani ka Bible Henry la pen khia ya ka ta ka ching mong jongka ke ching mong yap jong u ti paro ka wei ka perthei ong ka Bible kala snow pala yo ta umrat klau namat balai baula mi biang bala pen khia ka ba mot sa chi sien ka ni ka bor kala khiem biang but kala roi pa ha ge ni ki sngi ki jong pi ki jonga menta agak kisah. But kila kumno hadian bagi i bala penkia ya u na kita cing mong ya. Kita kat ke pasal ke pesan kong. But kila mani dem yo tam yak cakor nabau la IT ya ke bor senshar jong u hau tam rat klau. Ti kila mani dem yo tam rat klau kita ong u balong komu tam rat klau. U bala banya le thama badu. Teliki ege bagi priu ki mani hang ni ong ba ki priu ki la stang ban mani yo yak cakor kabamut ke ching mani yo nium rat klau ke deiru ke ching mani yo yak cakor haga Bible haga kitab ching pen pau kala nong ka bakat ar ke kren sapang u yak cakor ubas ngau bitar ya ki priu ki chong blai ubaya le persya ya ki hukum ki chong blai na do dang tena beneng Uai tau yak cakor Soitan Bat kumta kabamani yo nimrat klau Kadeiru kajing mani yo soitan Di kumta kabapalang na yung kaktin kajong blay Baki priu baro Kila yang lengo Bat kila ong Don nu bakrau Kat uni umrat klau Don nu bala Badile tama Bat u Manubong ki priu Mdai kimrat, kipriu kipaong. Kapamut unimrat uyang persi ya kabor senchar. Ya kabor senchar. Mdai umrat si shaw. Upan mi si pau teliki reng
nyo to lagi kle lalu yang ya kabor sensyar upala bani le thama baru bagi prio ki kok ngu ya ki mani ya ka bomut ki kok ngu ya nang ta susu ka ong tila ai ha ka sentur ka baya lap ya ki bakrau bat ya ka chikran ben play bat la ai ha ya ka bor sensyar ban sa chin sao po arbnai ngaladap ban kran ya kata ang ka Bible la ai ya ko no ya ka sentur bat kran ya ki bakrau ban ya lap ya ki bakrau ki ba penlengo ya ka pertai ki ba long convincing nakin parang ki ba la ban pen kendo lani ban pen kongo ya ki prio bat sa ka way ki ba ule ka long bat ru la ban kran ben play pitip nem mut ayu kran ben play ini pe susu kamat la ai hagu ka bor ban le kum no ban ya le thama bat kita ki ru khoi ulai le thama bat ki ru khoi ki priu ki ong mdan bala yau ni kat uni mdan shu ulai le thama ba ki ru khoi ki ba kum ki nu kita ki ru khoi kum ki nu kita ki ru khoi ki ba uya le thama ching pat pau ka nong ka ba khat ar ka ba khat nyau la pi puliang tu ka ong uyak cha kor la snow pitar lep ya kita ka priu pat wala let ban ya le thama bat kita ki ba sa na kusnau sampai chongka kita ki ba sumar ya ki hukum ki chong play nang ta ching pat pau khat sao khat ar ka ong hang ni ka don ki ching yai sha chong kita ki ru khut kita ki ba sumar ya ki hukum mu play bat ki ya ki ching ngai ki chong chi su uniu yak cha kor uniu rat klang uya let thama bat kita ki basa no sambai jongka bat ke history ka yathu yangi bakani ka bor sensyar niam berkat pi ka bor sensyar niam kala penyap kumbasan po milian ki prio dari pikan mau ha ka wei ka bor ba unong yalam jongka ni ka kenhuan jongka ni ka bor sensyar niam ha ka wei ni ki kot ku bor ru thok ngayo puli ba ula panmap nega benta ki pop jong ka balang namar balai ba kani kapor kala penyap ya ki bubun ki prio ki bom ko ngo ya ki ching penyap ki jong ka tu ya chapram on the Bible ke kren ben blay kamut ayu kren ben blay pitip nem dan tang kawai kabor kebadan hagari pertai kabakam yalati bakala ban mapop dan tang kawai kabor sensar niam kebadan hagari pertai kabakam yalati bakala ban map yaki pop chong ki priu lengba unong yalam chongka bat kani gari kawai ni ki chinglong chongka pikin mau nem hagapor ke jong uchi su Chris hagapor ke jong uchi su ki ang yagi ni ki kentien haga gospel ke komunyones ke nang ba shipau ke kat ke balai pulai yones ke nang ba shipau kat ke balai pulai ki ang kumno kita ki chiu ki le tho au ki ang namar ke chingle ba bha ngim lan them mau yami han rei namar ke ching kren pen play but na ba mi balong upriu mi penlong uplay yalati kani ke khat ke rap ya pi ban sngo thu kamut ayu kran ben play ke ba mut ban kam ya lati ba la ya chan ya ka kerdan ko mo play pitep ne ma ba Jesu ma pi ki pop chok ke prio han ba dan nang ke pertai kini ki parisi ki ong ukran ben play ngilan temau ya mi la kam ya mi namar ba mi kam ya lati ba mi long uplay pitip nam tang uplay bala ban map yiki pop dai tang uplay bala ban map pop dai kini ka bor ka angkup no sa man puli pi dai kini ka ching tho encyclical letters of Leo ngibat hak kendo ya ka chaka uplay bakraw bor ka ang gani ka bor kani kapalang ka ang ngibat hakendo ya ka chaka kejong play bakrabor nang ta shu pila ban wat lengba ka peneng bat kendo
พินเชียมตั้งอุเวยจิงเท้าอุบละบันมาบยากินน้องปอบอันนี้ก็ได้จิงทอก็จิงพลาจงกันนี่ก็ปอดนักเตะก็กัดก็บลาไอกระเตงพิทิบตั้งอุเบลอุบละบันมาบปอบอย่างนี้ตั้งอุชิสุคริสตั้งอุเบลอุบละบันมาบยี่กิปอบกิจงอีก็มังอีพุลีนึกกองเอเนสไว้กันได้ในระดับอีพลายกี่ป๊อปกี่จงอีเล็กปันพลายกี่ป๊อปกี่จงอีชาวเยซูคริสต์นั้นคำปันพลายกี่ป๊อปกี่จงพีชาวพาสตอร์และนี่ชาวลิงโตเนียมและนี่ชาวพริวโนพริวฉันเอาไปได้เป็นเล็กปันพลายกี่ป๊อปกี่จงพีองกับเทียนกี่จงเพลย์และนี่พลายกี่ป๊อปจงอีฮันโนชาวเยซูคริสต์ชาวเพลย์ directly งี้ละปันเล็กชาวเพลย์ให้กี่จงด้วยให้กี่ข้อซิลกี่จงอีบันพลายกี่ป๊อปกี่จงอีบัดอุเพลย์อุลงบักคลอยบัดอุบละบันมายี่กี่ป๊อปกี่จงพีบัดจงในกันนี้ก็บอร์ก็คำยังไงดีบักละบันมายี่กี่ป๊อปในสิ่งที่นำครันอยู่ในเวมร่างไปยังภาษีก็ไว้ปัดกับบอร์สัญชาติกับบอร์สัญชาติประเทศวันนี้บัดอาร์ตลิกิเร่งได้มางิมkerana ini kelapan simpor tak Annoying supuli kini dekat jika berpau kena kebakat lain dekat kebakat san berkat hadukat nyokong balai bor hau banai ke mensim itu merat ubaar balai bor hau banai ke mensim ia kata kedur atau merat klau bat kata kedur atau merat klau kan dah yok keren ru bat kan yok penlong bakat kiban omani dam ia kata kedur atau merat klau an penyap no yaki wow menubai bor kan ni uni umrat bayang Parsi ya bor sensar pertai bayang Parsi ya bor sensar pertai cing petpau kalau nong bakat lai pincam bat uni umrat lai bor yu tumrat klau beningkong bat nang ta la penlong ru bakat kiban omani dam yu tumrat klau an penyap no yaki Wei nomor klau pengidang pulih nomor klau baar yang Parsi ya gabor sensar pertai. Oi, New E la tip ya keri Amerika kum ke wei ni keri kum kata ke super power. Keri ke baklan bor. Apa ong maka? Ki wei kiri ki hapa dia kongo. Baru ni merat yang Parsi ya kani keri. Apa ong maka minlek kumta bonsia ki chalong kumta pat ulalek kumno ta kani kam da syai phas ta ngan puli pat ula penlong ya baro ya kat ki baret barang ru pat kat ki bakraw batri ki barius paru pat ki baduk ya ki balai lo ru pat ki mrau an bo ya ki ya dak halor ka tika mon jongki lani halor ki selang mat jongki bat uno ru unum la ban thiet lani bandi hendai tang utau badon kata ka dak kata ke kerteng hiu tau merat klau ken lani kata ke cingken ke kerteng jong u kani ke ke wei nak kat ke bagi babun ke brio ki kulmar hadu kata ke bedai bat kadak ke jong merat klau ini apa syak kam syakmat ngan sabatai ya kani ini syuang tu pin sengau tu kam hadir jing pen pau kalau nong ke bakat sau ke dekat ke banyo ko ong jing pen pau kalau nong ke bakat sau ke dekat ke banyo ko ong tu pin mani dem yau tau bala tau ya ke beneng ber ya ke kendau bat ya ke duriau bat ya ke pukri ke jingkot ke jong angel uban ningkong ke long ban kot ya ke briu ban mani dem yau merat klau handre ban mani yau tau bala tau ya ke beneng ber ya ke kendau ya ke duriau bat ya ke pukri pitim nem Kacing mani yo play. Kat kum ke hukum ke jong u. Ha kasgi ke banyo. Kasgi sabatan. Kadai kacing mani ya unong tau. Bat unong penlong. Bat unong siuspa. Ujong pi bat jonga. Nangta. U angel u balai u labut. Jing pen pau kat sao. Kendai bat sipau gong.
Baru angel balai la buat yaki. Udah ong dah ketien bacam. Lada unu no ro manedam. Yo to merat klau. Bari ka dur jong u. Baru pediang ya ka dak halor ka selang mat jong u. Lani halor ka keti jong u. Utar ru unti. Naka wan ka jing pitar lep ublay. Ya ka bala kre. Klem dapen kle. Haka ka kuri. Ka jing otsla. Jong u. Kre klem dapen pen kle bat ka jing isne. Uno kada jing maham. Ya pi badanga. Ka kubor ka jong angel balai. Ka ay ka jing maham. Ban nomani yung marat klau. Ka kubor jong angel ban ningkong. Ka ay ka jing kot. Ban mani yung unong tao. Bat unong penlong. Bat ang ni ka ong. Uno no ba mani yung marat klau. Lani ba pediang. Ya kita ka dak hang no. Halor ka selang mat. Lani halor ka kti jong u. Habaki priu ki pediang. Ya gadak ke jong merat klau. Kedai hagini a. Haselang mat. Lani. Hagakti. Jong u. Kamut ayu. Haselang mat kamut. Lala ke jong. Mons ngopa. Lagi jing perkat. Pada ke jing ngotuk la jong. Ki menjur. Ya ke a. Ke ba. Ke ni ke bor. Kale. Lani ka ong. Andai haka keti. Come on. Ka yang ya ka jing penbor. Toh. Ini pet susu. Ini pet susu. Pipulai jing penpau ka nong ka bakat lai ka dekat. Ka bakat riu ka bakat nyaw hang tu ka ong. Bala penbor. Ya baro. Ki bakrau bateri. Ki berius pa bat ki baduk. Mnei tang ki baduk ban sa penbor. Ki berius pa ru ki sa penbor. Kita kita mani yo blay. Kita mani yo nong tau. But ban le ayu ban pediang ya kedak ke jong uni merat klau. Kai kedak jong merat klau. Kata gari ke cikeli bangin soto. Kai kedak jong merat klau. Kumno ki priu ki mani yo merat klau. Kumno ki priu ki mani yo merat klau. Handrei shwa Mapin itu ya kedak jong merat klau ngakwa ban penken mau biang ya bisa cicien ya kedak ke jong ublay. Ngakwa ban penken mau biang ya bisa cicien ya kedak ke jong ublay. Shwa bangin pet. Lani shwa pin itu ya kedak jong merat klau. Habang dak jong merat klau kamut ke jing bom ko ngo ya ke an jong ublay. Jing bom ko ngo ya ke an jong ublay. Habakut pin yo i ngan sepuli pi ke we dekat. Pin soto. Kamut ayu. Pediang ya kedak jong merat klau. Kedak jong blay kong. Hang ni kedon ke jing yang syak jong kita ki rukut. Kita ki basuma ri ku blay badi ke jing yang Jisu. Nangta bat ngalio iyo way pat wangel jing pen pau nyo kal nong dekat ke baar ke balai. Bat ngalio iyo way pat wangel ba wan kiu na syaba mi kasngi. Udah bat ya ke syap jong ublay ba em. Bat ula perta daga ketien bacam. Hakita ki sawangel, haki bala ai bor, ban sniu ya ke kendau, ban ya ke duriau. Udah ong, tuat ban sniu ya ke kendau, lemni ya ke duriau, lemni ya ke tiang, haban dangi layo. Ban syon ya ke sakriu blay jongi, halor ki selang mat jongki. Ya ke sakri ki jongo blay, ya ke briu ki jongo blay. Don kam ban syon tang haselang mat jongki. Dan kam hakti. Hanoi tang haselang mat jongki. Kabamut. Ki priu. Habaki jiet ban mane yo blay. Habaki jiet ban kongo yo blay. Ki jiet dalaga jong ka mons ngopa. Day daga jing sapen bor. Jong no. Andrei laga jong ka mons ngopa ki jiet. Daga jing ngoto ka jongki. Daga jing pensyai. Ka jong mensem bakoy. Pat kom tang nyong ka tien ka jong blay. Niu angal ong. Shwaban te ya ki hinyo ki klam. Shwaban penjot no ya ka pertai da ki klam. Wang ap ngin da shon shwa ya ki shakri jong blay. Kom no on shon ya ki briu jong blay. Daga an shon shap
yaki preu ke jong play. Kata ke ke cingkali. Daga on son sharp yaki. Kadon ka sharp ke jong play. Kabangi don kam. Bayangi baro ban son yangi daga. Ngine puleu Isaya ka nong bakat pra. Kerkat ke nong pra. Kerkat ke bakat real. Isaya ka nong pra. Kerkat ke bakat real. Tong ngine pule. Ka ongkom ni. Tote ya ke jing pla. Tote ya ke jing pla. Tu pendat laha ya ke hukum hapdeng ki senran jonga. Haka pareng ka ong. Bind up the testimony. Bind up the testimony. Seal the law among my disciples. Seal the law among the disciples. Shon sharp yaga hukum hapdeng kisenran jonga. Daga ayon shon sharp yaga preo jong play. Day daga an ke jong play. Day daga hukum ke jong play. On shon sharp yaga preo ke jong play. Pisngau tenat ni pisngau tenat. Banga keren lacan malagamit. Banga ya tu sepang ke hukum jong play. Ringi hak ban keren yaga nega jing shisha. Yaki preo ke jong play. On shon yaki. Daga an dagi hukum ke jong play. Habangi keren yaga sharp jong play. Ka hukum ke jong play baro ka way. Nadu ke peningkong hadu ke basipau. Ka daga sharp ke jong play. Batru shushu. Ban kampen red shushu. Kaway na kita kabadai ka dak jong play kabadan haki hukum hi jong play kadai ka hukum ka basal pitip ne hakasil lani hakashap kadan ka kerteng jong brio hakasil kani kadai ka bangapu hang ni kasil seal of the president of the United States kasil ka jong president jong ka United States. But kum curu lada gede kesil jong rong basnong jong kesnong maru kenang rukadan ya kerteng tu. Kekerteng jong presiden. Wei presiden jong ri Amerika menta. Joe Biden. Nangta kata gede kekerteng hakesil jong presiden Joe Biden. Kai ka nam, kai ka title ka ba ubat, ka title ka nam ka ba maubat ka day presiden. Presiden jong kanu kari ke teritori lani ke ri ke jaka ke ba usenchar ke de USA ke dan hagasil kini kidai bendon lightly kidai bendon hagasil ade ke sil jong nur kini lightly kidai bendon hagasil ani ke muhor pitep neam lada pipuli pha ya ki sipo hukum ke dan ke wei ke hukum ke badan yakini kilai teli. Dan kawai ke hukum ke badan yakini kilai teli. Kata ke hukum ke basau. Pitip nam hago hukum ke basau ngi domen man ken mau ban mani yau try bau blai jong me. Ken mau ya ke sisabatan ban rakhi kuat ya ka. Nabahan rius ngi try la tau ya ka beneng bare kendau. Kei ke kerteng ke jong u try u blai jong me. Hang tu ka ong. Kay ka nam ka jong unong tao. Ula tao yaka beneng bare kendau haki hin riu talikis ngi. Nang ta ka chaka ka ba mau senchar ka long. Ka beneng bat ka kendau. Bat ka ni yakini ki lai tali pisham haka hukum ka basal. Ka ba bleu ongru. Bat tu sumar kuat. Yaki sabaton jonga. Bakin long ka dak, bakin long ka sharp, bakin long ka seal, hapdeng, jonga, batpi, bapin yotip, bangalong utray, uplay jong pi. Playong kani kadi ka dak ka jonga. Sabatan kadi ka dak ka jonga. Kishipo hukum, yaki briu jong play. Daiban syon yaki. Da, kini. Kecing kelima tak kalom, hatu pidan na em, yang kena dak kejong play, yang kena sharp kejong play. Pitap na em, lada pila don yang kena dak kejong play, lada pila don yang kena sharp kejong play.
Pim dan kam benda ku selaitan. Ya ke dak jong berklau. Ya ke syap jong berklau. Nama randa haba. Ya pi la shan. Da ke syap ke jong blay. Mlasuk ban shan ya pi da ke syap berklau. Haba keren sepang ke dak berklau. Lani sepang ke syap jong berklau. Pun ki priu ki tiang. Ki ong yo se de adhar card. Dan ki ong yo se de smart card. Dan ki ong yo se de ki card ki babun. Microchips this and that. Ray pilatip ka ay gadak jong play. Wang kasabatan ka gadak ka jong na. Kumnung ipanyahap ya gadak jong meraklaw. But ki smart card, ki job card, ration card, lani adhar card. Kwa ba ni tu ipi? Kadon gani ka bor. Kadon gani ka way ka bor senchar. Ka bor niam ka kam ya gani ka ong kumni. Sengap hang ni ka ong. Gani ka de ki ching pla. Jong gani ka bor niam. Ka balang. Ka bom ya ke kum ke tin ke jong play. Ka ong kum no. Sunday is our mark of authority. Tala singan puli ka dagway pangalat to kasi to. Ka Sunday ka day ka dak. Jong ka bor jongi. Ka Sunday ka day ka dak jong ka bor jongi ka ong. Kamot ka day ka dak jongi. Kabalang kalong halor jong ka Bible. Kani ka bor, kani ka balang ka babakla ka ong bakabalang kalong halor jong ka Bible. But kajing penkenria, ya kajing rakhi, ya kasabatan, kadai, kasaki, ya kata kajing shisha. Ya tu makahi ka ong. Baka Sunday kada ka dak chongi. Bat kajing penkenria ya kajing rakhi ya kasabatan na kasngi Saturday siya kasngi ng tong jong katayaw kada kajing pensisya baka balang kalong halor jong ka Bible. Yes nga. Nang ta ki ong kumno. Kani bala thought of father and right. Kong ni ka Bible ka ong kan mau mi ban sumar khut ya kasngi sabatan. Kat ba ka balang kani ka balang ka ong em. Dan kam ka Bible ka ong sumar ya kasabatan kan mau ya kasabatan barakay khut ya ka hanway kani ka balang pat kabalang, kabamyat, kagum kagstian, kajong play, kaong em. Dan kam, syo. Ka-Bible kaong, kumtan day. Di ka ni kabalang, kaong dagumwe. Nang ta, syo kaong, bat hakmi, kapertay baro, kaladamngon, hagajing buram, batjing kongu, syaka hukum, jong kabalang. Kabalang, nasu wang tegetu ke bakut, ikut bakut, nguburam, ngkuat. Tikum ta, kani ke palang, baro ke pertai, kila jam ngon, bat kila kongu, ya ke hukum, jong kani ke palang. Baro, katakan ke cing mani. Kacing mani play ke babakla. Kacing mani ya ke por sensyar merat. Play bong merat kebut bayalek persyar. Ya ke mon kejong play. Apa sensyap yo brio dah kedak jong berklam dan kamban mi hengin riu span ripon riu. Dan bang ungin saya pek manu ban mi riu span ripon riu. Haselang ngan sami riu span ripon riu. Em dan kamban mi riu span ripon riu. Habang hajing hang ni selang ka tau ya ka jingmot jing perkat namar hang ni ka don ka jabing hang ni ka don ka bor bapin rai bat ha ka kti da ka badan bapen bor ya pi don kam ban mi ban pau nei pi don ya ka bor ban chiet lada ban ko ngu iki an chung play ya ki hukum chung play ni ban ko ngu ya ka ni ka bor Way in riu span ripon riu.
wen riu span pon riu tung puli ka Bible kong kumnon jing pen pau kalong ka khat lai ka khat ka ba khat pra hang ni ka don ka jing start utau baron ka jing siam phang tu un ken ya ka jing ken yu brio bat kata ka jing ken jong u kalong riu span riu pon riu un riu span riu pon riu ka Bible ka ong u dei ka jing ken jong u brio ka ba mot pi ken ya ka kerteng jong tau brio bat ka mi riu span riu pon riu dei ka dak andai ka dak ka dei ka jing mani ka sngi ba ka kam ya la di ba ka ka dak jong ka ka robi ba dei riu span riu pon riu dei dak jing ken ba pila ban ken ngel sing am don por ban ken ye kini bat la pi kwa sa ke ya ken ka wei pat ka por dei ta Ashkwa ban peni thu ye pi ka bor Ashkwa ban peni thu ye pi ka ban ning kong riu tali ke ke jing peni thu ye ka bor ka ban ning kong kalayo pediang ye ke hima bat ka bor na rom na ka pagan rom ka rom ka ba mani blai thao bat ka ni ka bor ka dei ka rukam mani blai ka ba shitlup ka perthai shitlup ka perthai nangta la shim ya ka bor jong play haladi kani ka bor kani ka niam kani ka la shim ya ka bor jong play haladi da ka baka kam baka la ban ai jing em ya ki priu la ne baka la ban ma pi ki pop jong ki priu nang ta kani ka bor kala le kumno kala penshitam ya ki kristan ki ba ya le persya ya ka la ne kita ki protestan ki ba shisha shibun na ki kila sya penshitam hagani ka bor nangta kani ka bor niam kala sensyar don bor halor jong kiri ke Europe kuma shihajar arspa riposnem bala ai kerteng ya unong yalam jong ka dagani ka nam riuspa ripon rio Nchukwa ban kerentang bentang simple benginam ya jangai pala nangta kidan kipan kibang kwa piringin bani sam pia kini kapor kiba kini kan mau kini kapor dengan puli kidan kipan kibang kwa ban puli hang ni ta kadak umar klau kawan nang nu kawan na umrat bayang Persi ya ke Roman ke Rom nangta ya kadak umar klau an pedang halor ke selang mat kabayang Persi ya ke cingmut cing perkat da ke cing sngoto ki jit lani haka ketika mon da ka penbor banyale Persya ya ka hukum jong ublai cing penpau khat sau khandai Deuteronomy kalong ka ban riu ka khat ka basan hadu ka pra khat wei khat pra Hebrew kalonong ka pra ka khat ka shipau ka ba mut habang haka cing mut cing perkat ka mut da ka mon snopa haka kti da ka basyak penbor kadak jong merat klau kadan kecing ye day bat kecing penkala ya ka hukum ublai ngakwa ban ye thu ye pi hang ni manu bala penkala ya kecing mani blai na ka sngi sabaton sya ka sngi sonde ka ni ka bor ka pla bat dei maka bale nangta tungin ye puli cing pen Daniel kalonong ka banyau ka dekat ka ba pusan Daniel kalong ka banyau ka dekat ka ba pusan ngakwa bangin ya comes that Daniel kalong ka banyau ka dekat ka ba pusan kumno ka tien ka jong blai ka ong ka ei bagani ka bor ka lale but Daniel nyau dekat ka ba pusan ka ong but un kren to ala bu hang ni but un kren ki tien ke ba Persya ayo ba kle tam but un le kumno but un pendono ayo ki rukut jong ba kle tam but un tmu ban penkala ya ki por bat ya ke hukum baron ai no hau hagakti ya ki hagakti jong u hadu ka por ki por bat ka siteng por kabangila dapat ni keren mene shihajar arspa riu posnam kata ka por ki por bat ki siteng por kani ka por niam kala sensar barong ka ktien ke jong blai un keren ki ktien ki be ya Persya yo ba kli tame ueu ba kli tame de you play but shushu
utmu ban pendu no yaki riu khot ke jong blai nang ta shu shu ong ke tien ke jong blai utmu ban pen kala ya ka por bat ya ka hukum kani ka por kala le ya kata kala persang ban le ya kata ka Bible kong utmu hanai umla ban penkala lane ban pentam yaki hukum ke jong play namar hatu menne menta kidang don ki priu ke jong play ki babat lane ki ba yalam lane ki ba khot yaki priu ban sap ting yo play ban sumar yaki an ki jong u amte yaki an jong u niu mrat klau pitem nem Hani kong pen kala yaki por pada ke hukum. Kat kom ke Bible. Lalu pipule yaki kitab Genesis kalanong ke benengkong, kedekat ke san, kedekat ke pra, kedekat ke kat lai, kedekat ke kat kendai, kedekat ke arpolai, kedekat ke lai powe. Hang to pin syam bagai jingken por kat kom ke tien ke jong blai kalong nabasap ke sngi, habasap ke sngi, kalong ke wei ke sngi. Kata kena ke cikan por ketum ke Bible. Kabamut bangi menta ngiladon haki kenta jong ke sngi nengkong jong ke tayo. Menta ngi along jing yeseng haki sngi nengkong jong ke tayo. Kumbalong upol hamin bau don haki pertai bong haki sngi nengkong jong ke tayo. Kila yeseng kila kedak pu kemut kum menta kena ke miet kebab menta. Uya lap hadu bala jan halamit kebala kela tarik dak weipat ke sngi. Namar ke jingken por ke kum ke Bible ke dei nabasap ke sngi habasap ke sngi kalong ka wei ke sngi hanoi ka ni ke por kala pen kala no ya ke jingken por menta ki priu ki ya ken sngi pitip kum no nadu khat ar baje naladap lai powei tere ku Desember ya shong mit khat ar baje ban yo yo snem thamai on naladap khat ar baje la sawa ka baje teng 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 balade snem thamai Nei kat kom ka tien jong blai hakalai powei tarik marsin sap ka sngi pilarung syaka wei so wei pat usnam mentam dei syuk ka sngi sebeton menta bangiyang hang ni menta kala dei ka sngi nekong juga tayau kat kom ka Bible lamar ka jingken por ka dei na basap ka sngi habasap ka sngi ka long ka wei ka sngi mano bala pen kala kan ka por kan ka bala pen kala bagi priu ke kenyo nadu khat arbaji du khat arbaji nang ta gari ka bor kan ke batemu ban pen kala yaki hukum ke chong play ka bakanthop ya ka hukum jong ka jingmane play na ka sabatan syaka sngi nengkong jong ka tayaw bat ka ni ka bor kala penduru kala pendam ya ka hukum ka baong menom tau play tau andoi ka batla ka long Pun ki priu ki la lengok bat ki ong. Wei bakrau kat numrat. Bat ki la mani ya u. Tak baki lek kum no, tak baki kok ngu. Ka hukum jong ni ka por. Kum no ki priu ki mani umrat klau. Rajan poi ka bakut. Kum no ki priu ki mani umrat klau. Kani ka dekat. Ka dei ban pen kendet ban riu ya pi menta ka mit. Ar Thessaloni ka long ka ba ar. Ka dekat ka balai, hadu ka ba san. Ar Thessaloni ka long ka baar kerkat ka balai hadu ka basan ka ongkum ni wat ai ba uno no ru syukor ya pi da ka ba kumno ru nabakat kata kan omwan lemda Joshua kata ka jing pai dia ban ba on yo pen pauno yo tau briu jong ka pop wei briu jong ka pop ukun jong ka jing jot Kani dekat dengan sabatai ya pi. Utau bala ya le persya baru bala penserong ya lade persya ya baro bala kat play lari baju mani. Bat kat hadu ba usong haka temple play udah le play ya lade. Kumno le play ya lade. Ukam ya lade. Ba ula ban ma biki pop. Hatu ang ni uang pol hatu pimkan yakan mau. Ba menbang ngadang don lembat pi ngilaya thu api yakin iki ke ru dekat ka benrio bat menta pi tep ya kata kepala
penpep kenang ya kaban penpau no ya hagata kaya trong hi khat kaban nyo namar kata kaching mayan kaching bam nhau hukum kalatre lupa yes ngau kata kaching mayan jong kata kaching bam nhau hukum kalatre lupa tang ba don way bakang menta tang don bakang menta tat onda on weng no ya uta ubrio lanika prio ya uta umrat uba bom nhau hukum balai bakhat merat namar bom sut nhau ya ke hukum jong balai nang ta anda kumta an pen pauno ya uta bom nhau hukum an pen pauno ya uta bom nhau hukum ya bau try Jesu on pen yap daga jing persat kesentur jong bat on pendam no thiau daga jing pen pau kata kajing wan jong oleh simenta udang la ban puri yalati tang la ban kerda yalati da kumne kumtai anoi ka tien ka jong blai ka ong an sa pen pauno yauta ubam nyau hukum uta baong pemdon kamsu ban ko ngo ya ka hukum jong blai ban ka tien ka jong blai ka ong an pen yap yau daga jing persat ka sentur ka jong blai daga jing wan ka jong Jesus Christ ka dekat ka bakadai uta ba ka jing wan jong ka long kat ba kum ka jing pray usoitan daga bor badagi dakla badagi jing pela balamler baro baga pertai ki ong bakop kat une ka ka ba ong mau ka dai ka baro ka pertai ki layang nget ki lay snow biang ki lay snow day shisha ya ka jing hikai ka jong dan kam ya ka anjong blem dan kam tiên jong blai ka ong an sa pen pau ya teng kreng bat ha ka ba an penduk pendam ya atharai wa dikinong buat jong uru kumtai kita ke jing mayan juga jing pom nya hukum gala trei lupa dai puli gini gikhat ngala puli ya ki la bun sen sing ngam kam shu ban puli ya ki benta dai ngi chikwa ban ai pi ka tu ka ni tali ki mat shwa ngin poi sekamat ka bakhat du kiba mani yo Jesu ko manong tao kinam yo piang ya gadak marat klau ta ga ga wei ka pitei ban kan mau jing ban pau ka long ka khat sao khat ban rio ban ka ban yo ka khat ya pi badanga mani sap ting yo blai ban ai ka pura ma usumar ku kum jung kiba mani yo blai ko manong tao ban nong pen em jong ki kinam yo piang ya gadak jong marat klau kiba mani kat kum ga tien ka jong blai kiba sumar ki hukum blai kinam yo piang ya gadak marat klau jing ban pau khat sao kendai bat khat ar ki priu ki pasumar ki hukum jong blai kin nom yo pdiang ya dak jong rat kla un riu spa ri pun riu udai udak ching ken jo kerteng priu bangi hak ban ken the bible ko ong udai udak ching ken jo kerteng jong priu unong yalam niam di namar kata ka daw ya ke ching mot jong ke ching mani merat klau. Pakai mau yo usim ne bukan sar hak wege singil penlong yo hukum merat klau. Nomor balai, nomor kecing runar ke jong ke peningkong uya sajla baru balai. Uya sajla ya ke plan ke jong balai, ke jing temu ke jong balai. Pada hidup bola penbor yo Daniel, yo Shadrach, yo Meshach bakin mani dam yo ke dur balai. Tau. Mereka kini ki lainut ki samlah Hebrew ki yang scam. Kim tre ban ko ngu sa hukum ke jong usiem han rei kila ko ngu ya ka hukum ke jong play ba em kata ka dei ke jing jiet ke bi hapan jiet ru ha ke si ke bakhat do barok ke partai kan mani dam ha ka hukum ke jong usiem ha ka hukum ke jong brio ha ka hukum ke jong ta bom nyau hukum badu Daniel kan mau dei ka pot jong Daniel kan nang ban rio
balapan mi ika hukum kata ke hukum kalong kos im ni kwa ba men bu ya ka wei ka an bat kata ka an kalong ba ombet ban khot kerpat ha ka wei pat ka kerteng nrai lat tang hami kos im kani ka ju ka idea kan mi ha kisngi ke bakhado kata kalong ba ombet ban mani ha ka wei pat ka sngi mani play lat no tang ha ka ni kepala bu da ka sorkar kepala menjur lang da baro ki balang jong ka pertai ndai kinu ki bom kongo ken sa pen stam bom kongo ya ka ai ndai Daniel ulai kumno ulong em ngajit ban mani yo play jonga ngajit ban kongo ya ka an ke jong play ba em bat lada u play jonga la ban pelat em yang kus em kan rat dan lele ru em nganam tre ban ya menjur bat ka hukum ke jome bat ngiyo i bau Daniel ula yang skam ban ko ngo hukum ke jong play bat yo i shisha bau play ula don ringka bat ko jingkeli minta kalong ya no pimane haganu ka balang pidan bentah ka balang kebayat ke kum ketin jong play ni pinyat ka balang ka bachong halor berklau ka bala penkelai ke hukum jong play ka ka pertai baro kaya buat kaya kormu ya kata saka bor ke jongka nangta ka ka khat ni ru de ka dong ka kami jong ke nuti ki kuon jongka ke mi hiang na ka andrei ha ka ju hi ka sngi ki lek jing seng bat ka jiet pihak ni kesini, yanu bicara. Joshua wang, nai mangabat ke yang jonga, insya kriyo play bayam. Baro kito, kisaus pasan pongot, kinong itu lupa jong upal, nai mau marway ulai yang, welija. But hagisngi kebakadur. Kendiat ki ban yang tang laingot ha ka por jok ud Nebukadnezar ki ban yang na ka banta ka an ki jong play baro ka partai kan dam sa ka an ki jong prio dan ki ong yang hatu kat uniu pat ba pitarayu play un su hun ba baro ki ne yap tang kita kendiat ki ban yo la em ka Bible ka yatu sha ngi yo iya bagi puli ka ya ka Bible ndur bastang hadu bakut bagi dan kendiat ki prio ki ba yang bat kiba kongo ya ka hukum ke jong play pidai bandan hapdeng jong kita amdai hapdeng jong siap ke durian amdai hapdeng jong patba babon berlen ne pidai banjit naga banta jong pi naga jing pen em ke jong pi bandan hapdeng jong ki priu ke jong play kiba mane yo play ba em bat kiba jit mane yo hagabalan ke basisha dan em na preng jepi ki bakwa ban pelong kata ka cincin kani ka digamiat ke bakado pada don na ai pi kala pin yan dan duai na ta jompi dan pi sura ki ti jompi dan duai na ta jompi pada don na preng jompi pi ong try ngakwa ba mi mention yang ada ka chap ke jommi mention yang ada ka tak ke jommi pin yan dan dua yang tajam pi. Pila benda ki para bengai, pila benda ki parlok, ki bawan, haga ni gajinya sang wat snow lera. Anam dan bayo iya pi. Hangu play bayo iya pi. Kini badro ki badan hang ni kini bayo iya pi. Bapian. Pila benda ki sabar, ni pok gedok no jang pi ki bayo iya. Jiat haga ni kasni. Yanu pin sakri. Ya ka hukum jong no pin kok ngo. Nakuha ban ay pikin ikalan. Wat lada ngalakam simpor. Nakuha ban ay pikin ikalan. Lada don kum kita. Pila ba yang rengkat ba nga. Inway gaway gicing ruay. Singan kat ni baras ba inwan sa kamat panray inay gicing ruay. Gaway siya bangin
bu ke jing tuai ke jing rai ke ong kumbang along atrai bapa pamila khot sngo pa yang bat mentang awan syami spotlight pupra nadadan ki bakwa banwan chu jisu mentagami pila banyang lagi chat ki jopi lagi kui pi lagi kui pi jeng pi ki balaya sakmano play bagi kwa wan shu mentagami man IT thamai ke jing em ke jong baya pi on shot shot dekat tak ke jong play dekat tak ke sir ke jong play ke shot pila ban yang jong me long ho yang atrai bapa ngawan si don na breng jong pi ki bakwa ban IT thamai ke jing em ke jong pi pi kwa ba ya pi ban sil no play na do menta ke singi ba pi long ke jong play ba pi nam pendam shu sha kinu ki bo ba ke ja perthai pi yang menta pila ban yang ke por ladang don shu nginam pen slam ni ke jingko ke jong in wai setang se ke way leng ke kui pi ke yang dang don shu kumbang along blasha kente hating yale jing pa pa kre gatma ha po ha ba jing ting atrai bapa ngawan Play good kui pi ki balai yang balada dang don ki bompat yang but pi snow but pi don kam ben ko ngu yo play ban ye ga ba ko ngu yo brio lani ye ki ching snow ki jong pi brat no kita baro dam ye ladi so play ha ka mi but yang play un pediam ye pi kumba pilong pila ban yang kat bangadang tuai ha ka po ka baro ki khapre ni tuai pila ban yang ki chat jong pi baru play u yo i pi don ye ka ching trang le si pi kwa ban sngo thu chu chu ni ki ching hi kai pila ban yang ban bo no blai bat pin yo chu ye ka ching pen chai na bau play bat kum churu ni kloi ban yarap ya pi tung ye duai au play bok pa chung ba paneng nyai ka chingo bat ka ching ro sha mi ko pa le ka benta ki kubor ki bangi yo snow agar kami yarap bagi yo caka agar dono ke chong kini ki kuan ke chong mi ki balayan bat pentamai ke ching dai ke chong ki bat me bagi kwa abayaki dai ban shon shap dekat dak ke babam cukat ke chong mi bat bakin long kita ki bala kloi ban ya syambat me ana men wan hang tikil o cukup
Kerku yaki kau pa. Penslek yaki. Ai bor yaki. Bagi lak banyo yaki cijak. Hagi cingyak dan ti jongki. Dua yang nak ki bayok sengau yaki ni kubor. Kibadan hapo aja ke yen. Kibadan selagi yen ke sam joki. Kerku yaki rukum jok. Ya rap bakin jie yami halor jongki ki ki jong ka pertai. Ku boleh sibun. Sengap, kami syashko, kami cuba, yang kita kerpat kejongi, kami pan kini, kita yang kita Yesus. Amen. Boleh sibun, yang kita yang syak kejong pi, boleh ikut kui pi. Di, esok apa ni? Kita ni ki parlok, buat nak sengularan, jadi kami kita kuat pi ba, dah kumbai, dengan kita ni.